Kublai pi baro. Bonangi ke baleng PISA bat sngo boring ke jingim hakan ke lockdown. Lepat kumno mar ke longpat ke badan kam ya ke im ke yap chungi. Hado kono pila pelur po bar hisngi ha ke mobile phone jo pi ban page ke video ke film ke kai Facebook bar WhatsApp ne page TV ne ngap jirwai. Ha jika ban millennial day kan penthai penjerim penbani ka mer ka phat kan nang pelang PISA shosho penban ya pi. Khamtam habasuki ke internet ne balut no ke data jong pi ne habali flight ban kum ta terter kadao jo ke jinglang PISA pakai tis ngo boring jong ni kam dei na mar ka lockdown handre ke dei na mar bengilam len palat hang jibun kam ha jing ba spa ba pho ha jing bernyai la de ha ki social media ki TV ki movies baru balik perlu per jor jong ni te habakine ke baro la shabu full stop na mar ka ne ke lockdown ngimtip kumnon pelut persep kapor jungi te hakum kani kapor ngakwa ban ai jing mudi pi baro kibas ngaulan PISA bas ngau boring ke jingim hakan ke lockdown sampai ru yakani video junga baro shising hisam jung pi om tamarwei namarkan aji mentoi pi baro hayeng kabanagong kabangakwa ban ong kadai kane keli shwaya de balai ngas ngaulan bas ngau boring Pisala pun ki jubab ikini ke jingkili lada puson bha. Kebar pat. Anda pila lap ya ke jubab sakalipat sadakum ni. Hatu ngala ni ban manage chala de klem kini ke baro. Kum kan uksa kadaw bangas ngolang bas ngo boring kadai namar masuki palat ke internet ni bomdon banle. Te clear de hatu ngala ni ban manage chala ke jingim klem ke internet ne da ka bale labis ngo makna ba phimla ber manage ka jikim ju phi kham kine ke baro ka jubab jam phi ka dehi balong ha oi ngala namar ba phim don la chuda kamwe handle da phi ngo ba phimla chisha ban manage la ka jikim ngamla bele na kam ta ju phi sim garai ha oi ne te ndah bilas ngo ya ha ka bangla ong bat anda ha ba ka jubab jam phi ka dei ha oi ngakwa bat bangkren ni kine mat harum Wat belut ika por jo pi haki ki ba ai pi kis ngokmen ki balong tang sipor kita gidai chatting haki social media page ki TV jinglor ni thia sngi le jaito bam baro hisngi phone brio ap sabanta kum ta terter kine ki baro ki ba ai ki men tang sipor kinang ban ha shu jinglang PISA ba ki jing boring jo pi ha kan ye lockdown Great Tista yang lagi kam yeng kam sem jom pi kem keno ke jiana than chimen chipara banda ba pila deb kam yeng jom pi baro wat pat balle ikno kam extra kiba ai jik men pi baro hisngi kine gide kita kam ki balla ban ki men pi ban penja lang ne PISA ya pi kaban kom shi hisem yelum lang krui ban ya krane khana spang bon ke kiba wan ha jing mu jom pi laga dei kamera sungkai ne kamera set ja por badang trekam ne hangno ru compare kani kan penjan penetli ke hingga sem jupi si khon jikti ne si lok chitnga bat kan sate song ye ke hingga sem jupi da jing amar bo nangi ni bo la kam ban be bat om don por namar ki khon village school ni let college ne let tre ngim ju por ni olat manilum lang bat bania songkai si yeng si sem krui te menta ke kata kapor kabar bat syua kan khana bar sisngi kamla belong te kom si semru de bane pet TV lang ada pi layo ka jo ka movie si bon senru hendrai habaya pet ya ka jo ka movie bar sem kanno kalong ka baskutunat pakabdon jimut sisa kabdon kam ha ka ni kapor kam de kata ka movie ni ka serial hendai ka jinga don lang bar sem ha ki singi para kisi banwan pen occupy la de khambon da kabaya lumlang bad ya khana siyeng sisem ka jikemen ka pin yo hakum kane ka por ka long sisha ka ban aslem ka balai ha po jan met pat kum ka yeng ka sem de ban ya lumbiang sai sen ban ya Dawai ban ai ngo yo blai trakan rat wala da bo nangi ngimla ban Dawai step namar ki timing ke thia jungi ki per iwe hayeng handrai jan met pat ban pelong jin Dawai kam de ka jin ja setia ka yeng ka Dawai lang ka de ka yeng ka biyo sisa ka jing kerku nalor kini baro bani bam jalang ne di salang ka long ka kam kum si sem ka basau
ile kai lang kum shi hisem da ka bai le ludo le karom le khalai le chess le draft kum ta ter wat sha e khon ban le kai marwei ne angut da ka bai le kai ha ka mobile ne computer ne mar ka de jing bilin basne waki nga kran shwa pang ka jing ya pulut por shi hisem ne mar ka de ka priority ka ba kongsan rangi kwa ban yo jing kemen ji subha ka ban neslem ban light ne jing pen langa PISA mentapat ngan kran shpang ki jing pernya ne kam ki ba ai ngi simet ya jing kemen ka ban neslem ban pelai ngi na jing boring ka jing im kham tam ka ne ka lockdown ka ban gong pule kino ki kot kham tam ki kot ki badai shpang ka jing im same bat ki badai shpang ka personality development ne self help books ka Bible ka dek banung kong ka bagi day ban pule baru ki wei pat ki kot ki ban bernya yangi ladang im don kot haying ru phila ban yo free ebook na internet wan nam pulut por ban pule ki magazine ki kot khobor ne ki khobor na internet ka bar pen ke im biang ki sap ki phong jo phi kum ha ki music ka painting so jain embroidery shnaji shna kum ta ter what I lad bagi chinjai tu ka sanchare phi kabalai thung chu thung chep la dak phalau jum phi kalong ka bahek thung ik san te ke skut ban itna ka yeng sem baru ban kho ik phalau jum phi kinala yeng balai ik skan perjong ka basau what elekai mobile games palat ne chatting palat ha jaka jokine pulut po dak wasngap ya ki motivational speech ha ka YouTube kana ma pin yo jim to shibon ka basan compose jirwai tho jing tho ai diary jung phi ba tho ki notes jung phi ki badai ba jing pule jung phi don bon ba ke wei pat ki kam phila ban len lor ki ne ki bang la nyo haneng te don do shibon ke ba phi dei ban kier hakum kan ni ka sngi lockdown la phi kwa shisha ban nam lang a PISA de sno boring ga jing im kita ki dei wat nam pelut ka por jung phi ta ba shu thia sngi len ter tai ne khem le ai wat pelut por ka mobile ne computer jung phi wat lej pen wit ik para marjan jung phi da ka ba lorni ya bon ke wat nam set khop ila de hai kamera jung phi baro chisngi bat ka ba khado wat nam pelut ka por jung phi ha ba khnyum ya ka ne ka lockdown ani ro Jesus Christ janam na janam amen